Khubor nakaslem jong unong san Hima. We Nongpathai Khubor ke Russia today. Lait Salit no missile ke Israel kat ba udang ai Khubor ha jaka bela syak penjat da ke Israel ha Lebanon ha sngi palai. Uni Nongpathai Khubor ke Russia today Steve Sweeney udang ai Khubor ha South Lebanon ha ka bala ringdur yu bala yi ba Namding ke Israel ula hap tang khandiat mita na jaka ba uyeng lai i bakiling khot lingkhai bala syak penjat kila her saudong ka jaka but Sweeney ru ula phetno banwat jakari. Uswiani ber unang ringdor yu u ali rida kila minsau balapun ket noi ki ber arngut syaka jaka sumar la ong ki Khubor. Urida unang ring video ula ong ba kishipai ke Israel kila le khnang ban siat missile ha te jaka namar kila WE shai ya ka sopti ba ki phong ka ba tho press. Kadba ke Israel kala maham lupai ki ripat ba di Nongpathai Khubor hashwa bakan penhap bom na siat Namding. Kathma ha Middle East kala ya Lait ka Lebanon ka dikari bala syak penjat bha ka Israel ha ka baki yeng kisam jonginong shongshnong kila syak penjat ki jingkieng ki surak ru kila syak penjat ha ka Israel ka jinghiartma ka Israel ya ka Lebanon ka dihadian baka Hezbollah ha ka artarik leber kala siat Namding ya ka Israel namar bakala penyap ya supreme leader ka Iran u Ayatollah Ali Khamenei ha ka thma ba trilang ka US bat ka Israel persya ya ka Iran ka Israel kala penpai kala ka Lebanon ka bala penyap hadu palat syajar ngut ki rupat ba ka tigari ka bala pen sngosi ya ki Muslim kat ba kidang rakhe ya ka et ha ka leng ka perthai